nongkeng ngi ke jesang samla prosterian madarting ngai ngo yo blay namar ke jing ke jongu yo bladal dan kal lemban ngi ya ke bangila menyo ya kani ke por ke bamanta ya ban penlong ya kani ke jing jesang yud wi bat yud sande dena ke jing dan kat ke jongu ngi sutu biang ya kata ke jing ba ke jong trai nong pan em jongi uji sukres bat ngilong kumni kumbang ngilong de kita ke jing bat ke jing kerku ke jongu nyai ku bleiru ya kabalang kabla kersan borengi na kawai kapor sa kawai pat ya kaban kentiu ya ke jing samla akilyang baro nyai ku blei ya kinong yalam jong kabalang nadu pastor kinong sarai balang bat khamtam kidkhot komite balang bat ki para bangai baro ki bajai kersan ya ka jingsang samla nakawai kapor sakawai kapor pan kumta hakani ka no phais ni ai khublei yut sande ya pi baro aga kerteng ka bathang tam chong trai bat nong panem jongi uji sukres Nyai kubleiru yakinong simbenta baro. Kemasa simbenta hakane kanop hais ngi kebamenta. Nadu organis menong pule yakaktian ke jongblei. Bat ino yalam jerwai. Bat kumju iban a yaka jingruai bakarpang. Bat kumju yai Reverend Opi Pathau. Iban a yaka jingkren. Hakani ke no phais ngi bat i Reverend HM Walang iban a ya ke jingkurku penwai tekani ka por hasab nginya chakmat in pendam ha ke jingduai to in pendam ha jingduai ngai ngo eme ko kanra namar ke jing i ke jome namar ke jing im jungi wei pai wei baro ki khon ke sius pa no ke jome hapdeng ke jinglong jong ka por bat ke jingja ke bakum ni ngidangla aku try banyo ya kani kapor kum ki khon samla kula sius pa ke jome ya ke ban rakhi ya kani ke youth week bat youth sunday kublai sibon ko pa to ai ba kabor bat kuburam jome kan pau lengba kejisang lang ngajongi. Aka kerteng Jisu antuai. Amen. Aka ni kapor haswaba nginyo ya kejing pulia na kaktian kejong blay. Bat kejing tuai na mestar ringbor lang karpran. Nginyer wai lang sa kejing ruai. Na kejing ruai ki HB ke nomor kaba South Spa South Huawei. Try Jisu dong ablang pro Sumaria lambru yangi Syaki jaka plang doyan lam Haceng kerjong metori Go try Jisu Belayap jong begilong Go try Jisu Belayap jong begilong Long ulong ilong ki jong be Toya dahalem di ma Yagi wat ayit bakla Tu pen boy syayi ipa Go try Jisu Tu syashkor yang ikikun
Jesus, ko try Jesus, dosa skor yang ikikun. Bila gular hibat bodnya, kipa popat dukum bedon ching istay ban pelai nakapok dosay ruhi. Go try Jesus, go try Jesus, hajan chong be ai get in. Go try Jesus, go try Jesus, hajan chong be ai get in. Ai get wat ka por ka chong me, ya ka mon chong me ban le. Try plaker ku ko nong pen in, ha ka do do to shong de. Go try Jesus, go try Jesus, bila ina bom chukun. Go try Jesus, go try Jesus, bila ina bom chukun. Te Sean Dwayne and Polikatu and Teen Gjonglay, Kabapila and Shem, Naka Gospel Yonis, Kalong Bakat Nyo, Katkot Kabakat Sao, but Kashti Boys Kinong Room, Kalong Bakat R, Katkot Kabaar, but Kabaninkong Yonis, Long Baar, Tkot Kabakat San, Haduk Bakat Nyo, Kiktin Gibong Kumni. Yakata Ktin, Jongme Ngal IT Haki, Kataka Pertay, Tekalashu Yaki, Nabakimlong Nakajong Kapertay. Kumba ngamlong nakajong kapertay. Batuat penseri merengkat ilade bat kani kapertay. Henry tu da penkalador no ilade ken. Da kajing pentmai bor ya kajing mut jong pi. Kenang ba pin tip kaba kumnu kalong kamon kajong blay kaba bha bat kaba pensubha bat kaba janai de. Piwat ya kapertay lemni ya kita ki ru. Kaba hakata ka perthai lada unu ru i ka perthai kata ka jing i pa kam don chu hau naba baro kaba hakata ka perthai ka jing ko brai jong kado ka jing ko brai jong hikmat bat ka jing sarong thala ka jing im kamlong na ukpa henrei na kata ka perthai kalong bat kata ka perthai kayai jano bat kata ka jing ko brai jong ka henrei utau bale i kamon ublei uyai sa bom chukut tungi lek able ke jing dwai kumni ba trying wan ban aingu imi try ba ngila ban seng lang kumni kan try jis konrat walangim don kan try jis konrat kum ki para samla ki ying ki ba kentang ga jongme henrengi aingu pa try jis konrat mi penyo pa ikani kapor kan try bangila pa try ban don hakalo jong ki ying ki sem kan try banyo ban chak skol limba gani kapor kan try ya ka tin ka im dan bor ga jongme try aingu try me play kalat kan ti try ngi bangila banye seng lang kumni kan try oi lingba gani ka jing rakhi ka youth week youth sunday try ngi aingu shikadai try ka jing don kat ka jongme try lingba gani ka tayo hi baro shtayo try ngi ka sangti ba im dan bor ka jongme try ba ki baro ka pendep ki program long shisha ka jingir khu khun ki jongme try ngi da dwai try lingba gani ka por kum ju try baru ju min sim khu jongme try man pen Syait bor yakin shim ta baro baki baro kan try bangin pendep kan kapor kalong shisha ka jing lam jong sim khu ku jome donang yalam me ka bor min sim khu ku jome try yangi we pu we try be don kan kapor kan try ben shim kan ka benta try bagalong ka jing khu nam ta ka hima ba manual try to don kat me try jis kon ran but nang kren try to pen sle me jong min sim khu ku jome try to tap me ka snam jis chris baki long bangin pendep kan kapor kan try jis kon ran kalong ka jing khu kan try eki khun ke jome ek besha skor ba pek in try limba kane ka por ka ba manta try ngi aingu shikadai try jis kon ran ba me men
besar yang bakal kecil ke im dan bol ke jom try kam tam lagi ni gisngi ke be jinjar kan try ngi dang yo kala try ben shak skoi ke kecil ke im dan bol ke jom to pen dan kat me try ba kecil ban bet akan ka por kan try ba shakri ke jom kan long shisha ka jingba ba kan jam sim try kan don ka bor po jong kan try kan pen im ka ben pen thmai kan ban long ka jingker kui ki kun samla try wala du ke jingker men try ling ba ni ka jing shakri ke barik ni ka por try kan long ka jingker kui ki kun ki jom try to don kat me try jis kunrat ya kecil bala pulih ni ka por try kan yo jaka ki donu ki sim ki jongi try hoi me pen kemau try bangim long jaka partai try ba me la kam kinti ngi da ka jing sha ayap halor ka ding phna wa tu na kal bri try ka snam bala me pen mi try jis kunrat kala biang ngi try men long ki kun ki jomi yarap ngi try jis kunrat ba wat langi deban mai ki ni ka klam jing pang hani ka por try jis kunrat rei ngi don ka jing kermen kum ki banget try ngin omar 13 ki try jis kunrat na mar me la sepat ke senang Jesus Christ kan try kata kala biang try yarap ingi banginom shifting inam Q try walangi de banyai lak lingba ka sao gi ba bonchat kan try ha jing im try henry to menang penchai bol mami try gi kun samla try ha gi ni gi por ko ba menta gi ba ngop ka jing di jing ba bonchat kan try ai ba lingba ka jing shakri ka barit lingba ka ni ka singi ba menta try kalong ga ke jingker kui ki kun ke jom try but ki ta ki min sim but jat balarem ngin yo pat ke jing thmai bor min sim khut try to nang don ka ba por dang sa try ke ngi panyo deng teng Jesus lak taru amen uplay un kerku yakini kintian baro ni osngo nang bai nang pulis dang jongi but malayalam ngi da jing duai toy ba uplay unang ai bor nang kersan bor but ba uplay hi unang pandon kam yalaki kun ke pasus pa ki jongu akani kena phais ni sabing yo sngo ya ke jingkren nai pastor opi pathau ya ke blai ya pastor nomor ka jing pelai por ke jongi ya ke banya simbenta lembat ni kum ke jing sang samla akani ka yut sunday ke blai sibon pastor nam ta kani ka por ka bakordor ke jongpi ingais kamru baublay unkerku yalau jong unong tray bat kamtam yalau jong ubriu balajit ujongu tengi pedang sobharu yapi baro kibapek yakani ka YouTube channel ingais kam bagi ai baro menginyok pedang nang ba jong ni kapor kanlong sisa ka jing mentoy yapi bat kumju yang iru dia kani kapor asai pastor en ai ya ka jingkren nyos ko sa ya ka jingruai ka bakarpang lai master Samuel lengdo bat hadin ka jingkren joint pastor yang saya orang jengker ku penwai naik pastor HM Palang. Kuno kalaban long bangin iya ublay Limdangim nang banyo korya kiway Paro ching le jong ikin shulong le no ay Kilong tang jing sawan paklem dot ay limdangi Kani kalong kahukum Banginong kisah haka pertay Kumnong ilaban Yaw play bangim yo Haba para benriw Ngisyon ngibis ni Kumnong pensisya Bayang ilapin kalang Ladangin donjing ijang ukpa
para marjan kumyala di baro jing le jongi ya ki wei kan peni birthday kan yoi yu wrestling ba jongi lemdangi kani kalong ka hukum jong ublay bangilong kisah ki haka birthday kumnong ilaban yaw blay bangim yo haba para ben real nishun mangibis ni kumnong pen shisha bayang ilapin kala nadangin donjing ijong ukpa lemdangi kani kalong ka hukum jong ublay bangilong kisah ki haka birthday kumnong ilaban yaw blay bangim yo haba para ben real nishun mangibis ni kumnong pen shisha bayang ilapin kala ladangin donjing ijong ukpa ladangin donjing ijong ukpa Hak bani kong ngai ngu yu blay bo pela inga bangan shim ya kani gebenta ya ka bangan yo bani sam ya kaktien ka jong u lemba kani ka jaseng youth sunday lemba uni usnam bat lemba kani ka por ngaso ban ai ngu yu blay bangala bani don ringkat ru lem bat phi ka jaseng samla jong ka balang presbyterian madan riting lemba kani ka jaseng ka ba phi phila ban pen lemba ka YouTube channel ka jong phi ba lemba kani ka por nga ai kuble ye phi we pui paro ha ka kerteng ka bathiang tam bat ka badon bortam ka jong try bat unong pen em jungi uchi sukres ha kani ka por ha shwa bangin ya shakmat ye kani ka jong shakri ngin pendam hakmat jong blai ha ka jong duai ne duai au blai buk pa jong ba bandang ni angu ye me ha kani ka por ka ba me malaya lamingi na do ka basdang jong ni ka jong shakri batat haduk kani ka kelemat ka bamentangi ken ko try ke jeng kerku ke chama ka bangi ngelayo bandiang lengba ke jeng pulih na kaktin ka chama ke jeng duai ke jeng ruai bat ki khubor ki ba pher ki bangi ngelayo lengba ke jeng ruai ke ba kerpang bat ngi ai nguru ken ko try kani ka por ka ba me penla elo jong shakri chama ban sa me kaktin ka chama lengba kani ka janmiet ngi duai ken ko try ka ba me men yo ban pen kentang pen sle elo jong shakri chama baka wei pui ka benta ya ka ba un keren lengba ka ni ka janmiet kin long ken ko tra hapo ke jalam ga jong mensim u jom hi bar kin long ru ken ko tra ke jingker khu ya baro ki bala ban sngap ad yo ya ka ni ka program ba kin long ken ko tra ke jingker khu ya ki lem ringkat yang i wei pui kat ki bala ban pet ya ka ni ka program pediang tra chi su ka ni ka por kerku ken ko tra ka por ka brang sa ngi IT no ame hi na ba kin baro ipa na ka kerteng u chi su amen. Hoi lemba kini kapor ngasunguban ai kubleiru nakamta ka jaseng samla hangni hamadan riting kabala ai hangai kini ka benta nakamta ban yasa mi kaktien ka jong u lemba kini ka janmiet bat kerpang ru nakamta pastor i reverend T Kharkongor i balayo ban fuan nga ban penben ya kini ka program bat sashi sin pan nga ai kublei nakamta jong pi ka jaseng samla bat ngaduai bo blai nang yai kerku nang yai lam mi phi kum ga jaseng samla haga jing shakri bat haga jing trei ya ka kam ka jong kenran ki parlok samla haga ni ga jan mi jong ni ga sngi ni song ban ai ngu yu blai bo pela ingi bangin yo ban rakhi ya ka ni ka youth sunday bat ngasung ban ai ngu yu blai ba phi kum ka jaseng samla hang ni hamadan riting pioru ban pelong ye ki program
ki prepare lengba uni usnam wat hapring ke jing penwen ki babon ki bangi ngiu i bat ngadawai boblei lemba ki program ki prepare pila yo lemba kan katayo ki nanglong shu ke jing kersan ke jing aimen sim mi pi kum ki khon samla hapo la ka jong kabalang long ba ha kawai ne ki meeting jong ki nong yalam balang ha Seattle Washington la yathu ba wei unong yalam balang ulong balada kabalang bat ki jing trai ki jong ka kin la ban ketajur ya kani ka pateng benrio kabalang kahaban perkhat hakarukom kabakenja perthai kabalang kahaban perkhat hakarukom bakenja perthai nakawei karukom songthu kalong kabasodei Henry hakarukom songthu jong kaktien ga jong blai kalong kababakla nabakaktien ga jong blai kasiti ga jong Paul siginong room galanong bakat ar garkhat baar koong tu wat penia seria melade ban kaperthai shushu kabakan ka team jong ka yut sonde ka ong mentaus nam ha kaperthai Henry jong kaperthai ka gospel ga jong Yohanes kalenong kabakat nyaw garkhat kabakat saw ki parlok samla ngiem ha kapor kaba ha kabaki babon ki kli ka ai ka jing em kersan lani ki ai ki kristan namar bunsin hakawai kaliang ngi pla bangi dei ki kristan Henry hakawai pat kaliang ngi perkhat ngi keren ngi le ye ki ai ki bamia dei bat ka jing em kristan hoi ki jing shisha kalong baki kristan ki dei kita ki banget bat priang yu Jesus Christ kumunong penem ujong ki bat ki bako ngu bat pediang bat but i ke jing hikai ke jong u kadai ke jing im ban long kum mau Henry Bunsian kani ka jingai na ka jing im ka jong e Bunsian ngim la ban im kum ta ki parbangen baro bat ki parlok samla kata kalong ke jing khot yanga bat pi ha kaperthai Henry jong kaperthai Henry ban im kum mau ki parlok samla habangi pai syakatim kayo thu yangi yeki arteli ki perthai ngabu ha gani ka pori gani ka jingkli ki ai kini ki arteli ki perthai bar haba batai ke jingmun jong kaperthai Upasa Billy Graham haka decision magazine wanra ya lightly kijing batai syapang kaperthai kabaningkong kadai gajing pelong ya kaperthai badi ki baro ki badan haka ki kam ki apostle kalenong ka bakhanyo garkhat ba atpusaw ublei wathawi kaperthai bad ya ki badan haka kabaar kai kaperthai kita ki basyong ha kaperthai lani kita ki jingthau ki badon hasla jong ni kaperthai kabalai kaba upasa Billy Graham ubatai kalong baka dei kata ka cosmos ha kaktin Greek ni ka world system ningila banong kaperthai ka basensyar ni penyat dau soitan kaba pensyong nong rim ha ka maladi ha ka jingkwan bat ka jing sarong bat daya kani ka perthai bau blai umaham yangi bat daya kani ka perthai bat kir kom perkhan ki chongka bakum ki kristan ngi haban kiar bat ngi haban lat naka hoi ki parlok samla kum ki kristan ngi don ha ka perthai ka bau blai ulat hau bat pelong yaka ha ka bakalong kababha ladangi puli ha ka kitab Genesis habau belai ladaban thau ki ke baro wong kalong kababha Henry habau setan bat ka pop ki yok ban rung kila pendu no ia kata ke jingku bat ia ke jing itenan kumba ka dei ban long ki parlok samla
kum ki Kristan ngi haban im hakini ki arteli ki pertai kawei ka basensyar dau blai bar kawei ka bau satan uyo ban sensyar uchisu ong ha ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka bakat nyaw ka khot bakat san ngam duai ba men shimno yaki nakata ka pertai ngam duai ba men shimno yaki nakata ka pertai ublay ubu yangi bangin im hakini ki arteli ki perthai bat kasyong hangi yanung ngin syakri lani hakanu ke jing sensyar ngin syak ki parlok samla ngasutenat ya ke jing pla ke jong Joshua hak kitab ke jong u hakalanong ba ar pusau ke khot ka bakatsan balada kam ide pi ban syakri yo trai tu jin pi ha kani ka sngi yanu pen syakri ya kita ki baki pa jong pi kila syakri ya kita ki baki pa jong pi kila syakri ki baladan syatai syiliang kiwa lani kita ki blai ki amor ki ba pi syong hakari ke jong pi henrei manga bat ka yeng ke jonga ngin syakri yau trai kum juru banikong Yohanes kalenong baar kerkhot bakatsan bat khan riu ko ong piwat ia ka perthai lemni kita ki baha ka perthai na babaro ka baha kata ka perthai ka jingkwa brai jong gedo ka jingkwa brai jong ki khman ba ka jing sarong thala syapang ga jingim kamlong no kpa henrei na kata ka perthai kalong ki parlok samla la khot yangi bangin isi ya ki jong ka perthai ka jing kwa brai ka do ka jing kwa brai ki khmat bat ka jing sarong thala ya ka jing im nabakini ki dei na ka perthai usaitan ki parlok samla ban khamyo jing mut shu halor kan ka thim ngakwa bangin ya pej bat nga ya saungut ki samla jiu ki badon haki arteli ki perthai bat kumnu kilalong kita ki ba im haka perthai henrei kim long jongka ki ba im haka perthai henrei kim long ki jongka bat kita ki long u Daniel bat ki parlok ki jongo u Daniel bat ki parlok ki jongo kaktin ka jong blai ke yathu yangi bahaka jing sensyar ka jong Nebukadnezar usim Babylon ularing mrau yaki khun Israel nakajat sim bat naki bakrau batri kibam don kadak henrei kiba babrio kiba don kabun haga jing stan kiba sian haga jing tem bat kiba sothu yaka tenrai ka jing stan bat ki banang ban yeng haka yeng ga jong sim khnang bo nyo ban hikai ya ga jing stan bat ka tien khali bat la hukum ru ban nak menta laisnam on basa ya ki da ki jing bam sim bat nak wan ka bodi kini ki sangut ki khun Israel ki long u Daniel u Hananiah Mishael ban u Azaria yakini layalam ban im ban sa ban perkhat ban leno kum kinong Babylon watla kidai kinong chiu henrei ka basotanan ka jing thu khana syapang kini baro sangut bakum nu kilala shisha ban im kum ba ka thim ka dawa nangi ki samla ki don ha ka perthai Babylon henrei kim dei jong ka perthai Babylon ki parlok samla kata kalong gajing im jong kini ki sangut ki parlok u Daniel u Hananiah u Mishael badu Azariah ki don ha Babylon henrei ka Babylon kamdei ka jong ki parlok samla ngakwa bangin ya pen ya sautli ki jinglong ki balapan pau ha ka jingdon jongki ha Babylon ka bangayo i bakadei ka badon kadei bandon hangiru kum ki samla
Hagini ki sngi ki jongi ki bamta. Hangi kum ki bangen. Hangi kum kita ki baong bangilong ki nong buat u Jesus Christ. Kini ki sautali ki jinglong. Kilong kum ni kabaning kong. Kim shim la pediang. Ya karukom im jong ka Babilan. Kini ki saungut ki samla. Wanla ki don ha Babilan. Kim shim pediang ya karukom im jong ka Babilan. Habangi puli ka kitab u Daniel ka lenong ka baning kong khat bapra u Daniel wong ulatumu halaka donut banom pentingin ni ki jumbam siem lemne dakawan baudi ki parlok samla hoon haka baning kong ban penlong yaki kum kinong kaldi ni Babilan lapen kala shwai ka kerteng ke jongki batna kamta ka ni kamdon ka ba kamdon kajing Persia naki Henry haba loong yiki baki dong kamban bam naki jing bam siem bandi ya kawan katati kalong Persia ya ka kabaki kelayo ya ka jing hikai kalong Persia ya ka kabaki layo ya ka jing hikai lingba ki hukum Exodus kalanong kabalay pusaw garakhat bakhat saw dukat san jingken kalanong kaba arpusan garakhat bankong hadu kabasan ki parlok samla kini ki saungun ki sautu ki don ye ka jing sautu haki bakalong bamla ban pediang ya karukom im kabalong Persia ye ka jing hikai bakilayo namar baki sautu bakatahi kan penjengai na ublay ubaim kata kalong gajing sautu haki baladaki shim ya kan ikarukom im ban bami kijing bam sim bat bandi ya kawan katahi kan penjengai ya ki na ublay ubaim ki parlok samla laju yai keren yangi ki samla bat ya ki Kristan laju keren bun sin yangi kum nu ngidai ban im kum ki Kristan Henry hakani ka janmi joni ka singi ngakwa ban pen kan mau biang yangi sa shisin bau Daniel bat ki parlok ki jong u kim shim sha yalam kim shim sha te kim shim sha ban kim sha penbor hakta ki bor jong ka Babilan bakin haban le ya ka kabalong Persia ya ka jinget ka jong ki kabalong Persia ya ka baki layo lembah ke hikai Bonsien kum ki Kristan bat bonsien kum ki samla ngiong amban se balapen bor palat yangi amban se namar bangi shem ye ki jingele ke jingem ungi haban mat i ke jing duk ke jing kerdu ngi haban mat i shibun ki jingem ke jungi bat dei na kata ka daw ngi haban bamsam ngi haban di kiam ngi haban di drugs ungi dok na peding ki jing kulmar ke jing buj perkat ngimla ban perkat shibun ki baro bat dei na kata ka daw ngi haban shim ki ni ke jing mlien ki basnio ngi haban im ye ke jing im auria ngi da haban im ha ke jing im ka ba pen sobha ya la de ka jing im ka ba thala ka jing im ka ba kensha ki parlok samla u Daniel bat ki parlok ki jong u kim sha baki ta ki bor kin pen bor ye ki baki haban le Persia ye ki balong Persia ye ke jingyan ka jong ki parlok samla ka Bible ka hikayat yang ishibun kum nu bangin im kum ki Kristan ngidong kam ban pediang bat ban buat ya ka ngidong kam ban pediang bat ban buat i ke jing kai jong ka tin ka jong belai hang ta ngin ong langi im ha ka perthai kar kom im ka jongi kam dei kat kum ka perthai ladang ngila shim ye ka tin ka jong belai ngila buat i ke jing kai ki jong ka ngila ban ong langi im ha ka perthai kar kom im ka jongi kam dei kat kum kapertai kabar ki yai ne ha ke jing in
Nadu shwa bakin yuk jan hab Babylon. Kini baro songut kidei ki belapen skembahan. Ia ka jinget ke jongki. Hau blay uba im. Bat kani ka jinget kalang ngam bat sutit bat riang ha ka donut ke jongki. Bat ngi pulih ba wan ki jingbam siem. Wan ki jingbam. Haki ki kata ia ka jinget ke jongki. Bangi syamru abangi puli ya kini ke kitab Daniel bakum nu lapen bor ya kini ki laingut ki parlok ki jong Daniel ban mani ya ke dur belai tau Henry kini ki lakintan ban le kum ta ban susuru kum nu bau Daniel ulakentan ban khot kerpan ya usim Darius kat kumbala hukum ya u Henry u Daniel ula khot ya u blay uba im bat uba shisha ula khot kerpat ya u kumba lahikai ya u kumba lahikai ya u neki hukum ladangi puli Exodus kelenong kebal arpau kerkhot balai du basan kaktien ka jong blay ka ong banginum yo ki ki blay lat na u blay uba im bat u blay uba shisha nginom demani ki pat ki blay tau lanyo blay uba imbat uba shisha ki parok samla kini barok songut ki ai ne ha ke jingen what happening ki jing ki babun ki don ha ka wei pat ka perthei ka ba don da ka wei pat ka jingen Henry ki ai ne ha ke jingen ublay uba im Kidon haka weipat ke haka kidon haka weipat ke perthei ke don haka weipat ke jingen Henry kiai ne haga jingen ublay uba em ki parlok samla kapateng bangi em kadai kapateng ka bangi syahir thama deki jing hikai ki ba pher ya ke jing em ke jongi kum ki samla bat kum juru kum ki bangai Ho ki don ki jing hikai ki bayarap at long ga jing kerku yangi Henry ki don ru ki jing hikai ki balong persya ia ka jingyan bat don ru shibun ki bala syarong no hakini ki jing hikai ki ba shong per bat ki ba pen bakla bat ki ba pen jingai now blay uba em banaka jingyan ka bangi ngidan Kashiti ka baning shu Timothy kalanong ka basaw ka khot baning kong kaktiin ka jong blay kong hakiya ki bakhat do don shibun ki bahap no nakajingan da ka ba pensya skor iki mensim ba syukor ban iki jing kai ki ksut layut hu lupa ha kaktiin ka jong blay ya ka jing yar thma da ki jing kai ki ba pher Kiban long persya ke jinget ke jungi makin don ru shibun kiban pensya skor ya kita ke jing hikai Henry soban aingu yo blay bakaktian ga jong blay kaya thu pat yengi yo Daniel bat ki parlok ke jongu bakumba ngalaong kim sha iki wei pat ki bor ban penyan yaki wat ha ke jinget ru kabor ka hukum ka jong sim amla ban penbor iki bakin kan ria na ka jingyan baki kilangan ki parlok samla tu ngin yai ne aga jingyan what happening ki bor ki bakhan ki batan ngi ban ino ya ka jingyan ki parlok samla barobon ngi day ban yen yala dia Langi don em ha ke jinget kembong pol ha ke stig ba ar si koren kalanong ba khatlai ker khot ka basan ki parlok samla sotanat aba puli ka history jong ka balang ka jongi hang ni hari khasi kam kerpang ya ki bangen ha ka por ka basdang ya ka balang ngaju sotanat aba perkhat ya ka naban Latarwa ya ka spa ba di kaburon. Henry kam shimla ino ya uchisu ubakala jir. Haba perkhat
yo bor sings im. U ya ka kets im. Nah ka benta u Jisu. Nga khot yang i kum ki Kristan. Kini ki riu krau ke jingat. Ki yang scam hau Jisu. Ai bangin yai ne ha ke jingat. Walangi de bandu ya ka spa ka burom bat ka kerdan. Hoy, bun nangi ngia be ye kini. Tangba ngim dei ban ye peng. Bar ke jingan ka bang ngat hau Jisu. Tang ban yo ye ka spa ye ka burom bar ka kerdan tu nginum ya peng. Bar ke jingat ka bang ngat ngat hau Jisu. Anong biang sa sisian ki par banget bar ki perlok samla. Tung yen ya la de. Langi don de em. Haka jingan. Kabalai. Kishim kia. Ia ka jingim. Bakin jaman siam. U Daniel bat ki parlong. Kishim kia ia ka jingim. Bakin jaman siam. Dak bayai ne haki jing kikai. Bakilayo. Bat kham kerpang kiai ne. Haki jing wat. Bat jing khot kerpan. Yau belai. Man kapor. Kiyet yau belai. Ki sumar ki hukum ki len hage jing doi ki pet bakata ke jing im bakan jamin sim ke jongki kam day ban yap du no hari nong wei bat day ke ni ba pelong yaki ban mat ye ke jing don rekat bat ye ke jing kerku ke jong blai hage jing im ke jongki ki parok samla kum ki Kristan Ni don kam ben sim kiai kan ni jingim makin jaman sim ke jongi. Na bahaba ni don ha ke perthai. Ki bor ke jong setan. Bat kapap. Ki ale ban ke japno. Ya kan ni jingim ka bakin jaman sim ka jonga bat jong fi. Ni don kam ban pen klan ya ladi. Da ka bayai wat bat ai khot kerpan ya utrai ha ka beduai. Dah kaba pendam haladi, dah ke jingtip kaktian ke jong play. Dah kaba penmelin haki ki bakan jamin suyam. Dah ke jing syakri bat jing mani play. Haka yeng ke jong u. Dah ke jing ya shimenta, bat dah ke jing ya kiet ya ba, ya kakam ke jong u. Haki ni kisungi ke jongi ke bamenta. Dan shibun. Nakikun samla hapo kabalang. Kibaleknya banuan syagayeng kabakentang gajong black. Kibathan bani kiet bani shimta bani ba ekakam gajong kanran. Henry ngan ong ye pia kan kapuar. Kajing penmelin hakan ni kan long penban kajing kerku. Ya kajing em kabaken jaman sim kajong e. Kiparlok samla ngi em haka perthai. Henry ngimlong ki jongka tang lada ngilanang ban shim kia ya kan ni ka bakin jaman sim ka jongi kajing pen khalanya kajing em ka bakin jaman sim ka jongi kan long kajing kerku hi ya kajing em ka jongi bangila ban em ha ka perthai Henry am ka jongka ho ni sngo kumba ki ki babha bat ki badan jinggot ngila du no Henry kamlong kunta nabau Jisu udon ban ai hangi ya gajing em kabadap kerai ka gospel gajong Yohanes kalanong ka basipau kat basipau o Jisu ong ngalawan bapin yo ya gajing em bapin yo kerai ru ya ka kabasaw bat kabakado kipla baki dei ki jongno Kipla baki day ki jongno u Daniel bat ki parlong haka jingem baki don ha Babilan kadai ka jingem ka ba pla yau blai ubaim haka wei pui ka jingja haka jingem ka jongki haka ta ka perthai ka baki ki don ki yo ban ya thu yau blai ubaim ki yo ban ya thu ki yo ban pentim
Baki syakri ya ublay ubaim. Ngila ban ong. Baka way puay ka jing temu. Baka way na ki jing temu. Kabaw blay usya. Bakin don hakari nong way. Kalong. Bakin yo ban pla baki day kiba syakri bat mani ya ublay ubaim. Kaway na ki jing temu ba ublay bo yaki hakari nong way kalong. Bakin yo ban pla baki day. Baki syakri ya ublay ubaim. Bat dia kata kila pendam. Nado usim bat baro kaway kahima kila tim ba ublay ubaki ki syakri ulong ublay ubaim. Nebuchadnezzar uong ikini ki kentien. Da shisha ublay jong pi ulong ublay ki blay baru terai ki sim. Habalayat hu bat batay ka jumpo sniu ka jong. Darius uong bau blay jong Daniel uday blay ubaim. Bat ubane junom baro ki beriu ken kenyu bat syap tieng yau. Kata galong kajing pla jong kapertai. Habalayo ban ya thu ya blay ubaim. Habakelayo ya kita ki beriu ki jong bagi mani bat syakri ya blay ubaim. Ki parlok samla. Kini barok songut ki im ha Babilan. Henry kim day jongka. Henry ka Babilan ka day pat bantip. Bagi day ki jongno. Ki parlok samla. Ngiem ti ngiem ha ka pertai. Henry ngim day jong ka pertai. Henry ka pertai ka day bantip. Ni day pat ki jongno. Koren kalanong kabasan kerkot ba arpo koong. Bangilong kinong kitin siem u Jisu. Hakani ka pertai. Nilong kinong kitin siem u Jisu hakani ka pertai. Isaiah kalanong kabasaw play kerkot ba sipo koong mapi pilong ki saki ki jonga ong utray. Habang itim bangilong ki Kristan. Tuay baka pertai ru ka di bantip. Bakar kom kajing terai ke jongi, kaktin ke jongi, kajing adai ke jongi, kajing long ke jongi. Ai baka pertai kadai bantem. Bangi dai ki jong ublay ubaim. Ngidai ki bamani bar ki basyakri ublay ubaim. Ngidai ki Kristan amtang ka kerteng. Henry nadu ka donut bar ka mensim ke jongi. Ngilong ki nongbut u Yesus Kristus. Ai baka ka pertai ka di bantem ya kani. Ki parlok sabla. Shisha ke jing em Kristan ha ka pertai. Bangi em. Ngimla ban em. Kumaka. Kalong ka ba hadu kata-kata. Kadai ke jing le. Namar ki bor ki jongka ki teri bor ba. Bat ngila banong bakam long ka masuk bangin im hakani ka pertai. Kalam dabut kalam dale ya ka kabakadon haka. Bat pilar ubanong hakani ka pol pim sutu shisha. Kum kibril ngimla. Kum kibril ngim sutu iki jinge. Henry ong yangi hakani ka pol. Bangi don yau Yesus Kristus. Usong tu yangi. Bat ukwa bamanga bat mangi iwe pui paro. Ngim day ban syak sensyar. Hakabor ke jong setan bat kapam. Henry ngi day ban syak haka jing sensyar. Haka jing iit baik ke jing isnay. Kajong o. Shisha. Kalong ka banim haka pertai. Kalam dabut. Ya ka baka pertai ka don. Henry Paul ong haka city ka jong shiki Filipi ka lanong ka basaw ka khot ba khat lai. Ngala ban le iki baro. How ta ba pensat bor yanga. Ngala ban le iki baro. How ta uba pensat bor yanga. Ki parlok samla. Shisha ka long ka ba Henry how Yesus Kristus. Kadon ka bor. Ka bangila ban le. Ya kita baro. Ki parlok samla. Katim gong
ha ka perthei henrei jong ka perthei ai bangin penpau ya ka jinglong ka jongi bangim priang ya kerukam jong ka perthei ngin yai ne ha ka jingen ngin sim kia ya ka jingim bakin jamin sim ngin pla bangi dei ki jong no ublei ndo kerkuno ya ka ni ka jeslo ha ka ni ka janmi joni ka singi ublei run aibor un kershan yangi bangi la banim ha ka ni ka perthei henrei ki basha ha ka jing sinshar ka jong utrai ban unong pen jongi o Jesus Christ ublei nakam ta ka buram ka jong amen ngin pendam khmat jong blei ha ka jing doi au blei ngai ngu e mi ha ka ni ka por ya ka ni ka kubor ka ba mem la pen so preng jongi ni duai ka ba mem na ker kuno ya ka woi poi ka kentien ya ka ba la pen so ha preng jongi ha ka ni ka janmien makinang yai long ka bor mar ka jing kershan ka jing ai men sim ya ka jing ka jongi banginang sha kan ko tra ka jing sin shar ka jome banginang la kan ko trai ban ya thu sha ka berthai bangingi long ki jong me ki ba me mala sius pa da ka dor ba gas nam ka jome hi ni ai tuai kan ko trai ka ba me nang yai kershan mani ai bor ngi kum ki khun samla ha ka jing ya lenti jong ka jing ka jongi banginang la kan ko trai ban ban penon brom pen krau ya ka kerteng ka jome ya kerku nang yai lamru ya la ka jong ka jeseng samla ha ka ni ka jaka nang yai kerku hakikam ki jongka bare ki benta baro ka baka ka deban pendam bar kerpang ru ila ka jongka balang nang yai kerku ki nok charai ki jongka bar ki dekat jongka balang baro periang tro ai chisu ani po jing tuai ma pa boleh ki pop ki jong baro alep so si mehi na baki ni baro ngi pa ka kateng chisu amen dong ini awai no jing ai ki jong try jong Jesus Christ jing e ba pala ki jong boleh pa just lok pentengan ko pensengan pensat bor jong men sim bakhuit du gini glor kat lembat ngi kerpang bagi khun samla jong ka balang khun samla hapo ki GP assembly bat baro ro ki khun samla ki ben hang ni bar kelak slak perthei na do menta bar dula karta amen